Kani kadai ka Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU-affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Kimat-kimat jong ni kajan mit ngi balang ka arpulai Tarik Ïaïong arajar arpsan. Ngini sedang na kimat Khubor na ka Jylla. Khubor penia jong ka balang Catholic ka Shillong Archdiocese kilapan menapad ba bakat kum ka jing bentip jong Cardinal Kevin Joseph Farrell ha ka arpui Tarik Ïaïong arajar arpsan ha ka por khandai beji sau punyo minute men step jong ka por ha Rome u Pope Francis ula klat no hagapor new beji life sun minute men step kat kum kapor harum kabadai hagapor khatway beji sun minute men step hagapor jongkari India upo ula klat hagajaka sa jong u ha Domus Sanctae Marthae Vatican City nagadao jong jingpang stroke coma but irreversible cardiovascular collapse ya gajing klat no jong Pope Francis lapan sisya dau Cardinal Kevin Joseph Farrell. Unong aktin jong Media Commission ka Shillong Archdiocese uba Bedarius Jylla ulayatu pa kasngi on tap don buram yau Pope Francis kanlong hakasni sajain ka arpung rio Tarik Ïaïong arajar arpsan hakapor shipo bejim step jong kapor ha Vatican lani shibeji shiteng mensngi hakapor jongkari India. Haga jalan yang ba Shillong ula pentip bahkan sadon ka mas bakhoj ha ka arpulai Tarik arpsau Tarik bat arpsan Tarik Ïaïong arjar arpsan ha ka yeng mani ba laim kra ha ka por san siteng jan miet bat kumjo haman la ka sngi ha ki parish jong ka jalan yang ba Shillong kat kum ka por balapan bek ha ki parish ha ka sngi tep yo Pope Francis kata ha ka arpung rio Tarik Ïaïong arjar arpsan ondon ka mas bakhoj hayeng mani ba laim kra hakapor shipau beji men step kumjo hagi parish beper bat ki para banget ki laban simenta leng bagi YouTube channel bar hagi TV kalau sawa jam kesur sedien pasi haplau jong ka office ka BJP hanong ba Shillong haga baki nong elam bat ki khot ka BJP kila lum hangni ban penrem ya ka ka balaja ha Pahalgam ha Jammu Kashmir haga baki leno kila senrek kuli napang ya ki nong jungo kai Pyrthei ki balik kai syakate ke jaka jungo kai ka ba itanat ki khot ka BJP kila parta penrem ya ki kampentrem jong ki leno bat ki dawa ba ki deiban yo ya ka jingsha pensitom unong elam ke BJP uba HM Kharkrang ula ong ba ke sarkar India kan le ya ke badon kam bat kan ai ya ke bishar hok u chairman jong ke Farmers Front uba Himalaya Muktan Shangpliang ula ong bahadu menta ki don tang san hajar nrius pa san punyungut ki nong rep ki baladep register yalade bandi yo sensar syak sarkar nrei hadu menta ki balayo jing menjur na ke sarkar kidang don tang sau hajar sispa ngut bat kapisa ba ke sarkar kala pelai syaki kalong san klor prapu arlak tengka uba sang pliang ulaong ba ka daw ke jing duna palat ki nong rep ban register kedai namar ba ke jing suki palat ki officer jong ketanat agriculture ban pendep ya ke registration ki khot jong ka Jaintia National Council kila yo bat ya sangut ki mender Bangladesh na surak ba National Highway ki bala prongto lengba ka khappo jong ka East Jaintia Hills District ha jing toket jong ka seng Kimender Bangladeshi kila pla ba kila rung syapo uput usam jong kari India da ke jingarap jong ki dalal ki badai ki nong India ki badawa pisah pedeng ka syiajar bat arjar tengka naga benta way bril hagapor khatway beji saupo minute menam step udeng ba ubadon harut surok ha sau for long ula khlem pedeng ke surok bat ula selat lang ya kinar elektrik lane ki electric pole ki badon hajan bat kini kinar elektrik ru kila khlem sheying brio kadau jong jing khlem udeng ba kadai namar ka jingjur palat kele air
Hagani jingja shimla don bamansao bat ki yeng ru kam shimla julor ai. Ki nong sam khao Russian na Kylleng ki district jongga rilom khasi ba jaintia ki badan hapo shatri jongga Fair Price Shop Dealers Association nin gasngi kila lek pan pensngo show menteri ke sarkar Jylla uba khmi ya katanat food and civil supplies uba coming one ambon halor ke jing ke baki nong bam khao Russian kimpat bot satya ya ki jing betha jongga sarkar Jylla bat ke sarkar pedeng ban penyaso ya ka ration card but u adhar. General Secretary jong Fair Price Shop Dealers Association uba Richard Kongwer ulaong ba ka jing pensngo hau menteri kalong ban betha ya kibor badai pek khnang bakin pensung thu syaki pai ba nong bam khau ration bakin penyaso yau adhar bat ka ration card namar ba kidang bun ki pai ba ki bempat le ya ka EKYC bat ban penyaso yau adhar bat ka ration card. Ka District Child Protection Unit jongka Mandia District Naga Jylla Karnataka kila wan ban IT syakatanat social welfare jongka sarkar Jylla yaki arpu arngut ki kena hadin balalap baka hostel ke bakisa kedai ke babean bat ke ba claim license. Menteri ketanat social welfare uba lai don lang hak to por bala IT ya kini kena ulaong ba menta ka ba hakmat ka ba ka sarkar kan le kalong ban penrung skol shwa ya boro arpu arngut kini ki kena hagi skol sarkar ki badon hak Kylleng ke Jylla ulaong balada ki kimi ki pa kimla ban siuru katanat puli puthi jong sarkar ka don ya kalat ban penrung skol ya ki ba penbiang ya ki kot kisla bat ki jing don kam jong ki haskol. Halor ke jinglek puli jong ki kena nagani ke Jylla sya Karnataka menteri ketanat social welfare ba poleng do ula ong ba ke jinglek jong ki gadai leng ba ke jingye penbet hapdeng ki kmi ki pa bat kawai ke seng tremon sngo ba ke bana jowai bat ki klem pentip setia sya ke sarkar nrei that data onda kala ja gani ke jingja ke ba arngut ki kena ki layap bat arpu arngut ki kempang bala pentip sya ke sarkar. Ule no ubana Manipur babat kum u finance secretary jongga seng kabala tip kum ka Kanglei Pak Communist Party kabagi jukot ru ka People's War Group ula syakem naksinong nong thamai khatsan mer kabadon ha bernihat jongga Riboy district ukon dong bam herojit meitei udai ule no ubajidon kti haki kam dawa pisah ke Jylla Meghalaya bat kumjuru haki Jylla ba marjan kajingwan poi jong usya kani ke Jylla ka dei namar bau la sya twet hagi pulit jong ka Manipur ki badang yai biteng ban khanra le no hadu mentaru menteri sarkar Jylla uba khmi ya katanat community and rural development Abu Tahar Mandal ulaong ba kalong ka ba donkam ban penyaso ya ka job card bat adhar khnang ba ka jing pentrikam ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ha ka Jylla kan long ka bayaj baik guarantee Umandal ulai thu ba ka tanat kalabatha ya ki block development officer ban pej bha halor kani khnang ba ka sarkar kandupla ban pelai kam kloi ya ka bainong nak benta jongki mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kari arngut kisamla na Dabra kabadon ha Gwalior district jongka Madhya Pradesh kila syakem namar baki persyang ban batbor ya iwei kena badang lais nem karta basyeng syong yeng wa yeng jong wei na kita ki arngut ki bala syakem ki kentup ya u Akash Gupta bat u parlok jong u love kila persyang menle ya kani ka kam hakapor baka kmi jong ikna kadang bon kam man syet jing syet kimut banle ya kani ka kam hakali jong ki dah ka bakro ya itai kena ru met latip ya kani jingja dai na ka jingya thu itai kena iba one pet no woodwood shayin menteri ketanat ya dari jong ka India u Rajnath Singh ulaong baka Pyrthei kan sayo isyen ayu baka India kan le halor ke jingsha hiartma ki nong jungok kai hagi le no ha Pahalgam Rajnath ulaong baka India kan kerwit tangi ki le no nrei ya baro ki badon kti bania selabat ki ulaong ba mentah ka India ka syuap tangi ka por ka Supreme Court kala penlong da ka jings ngap jar ka ba arminit kum kadak ke jing smolem ya kitu ki lanot ki balayap ha ke jing sya hiartma ha ki leno ha Pahalgam
Kani ke jing sangap jar kalong hakapor arbaji no phaisngi. Ki pait nong shong shnong jongka Kashmir ki lapan pau ke jing penrem jur ya ki leno ki bahir thma ya ki nong jong kai ki ba lui da ka ba penlong da ka jing khang dam ka ba baro shisngi baro ki jaka pule ki dukan ki kali lakhang lot ha kani ka sngi ha ka ba nadu ki seng san Pyrthei ki seng niam bat ki kenhon ba per ki lapan bena ya kani ka jing khang dam. Kajing yakhi ban persya ya ka Waqf Amendment Bill kalapur segi benta prepare jong kari India hagi jaka badan bon ki Muslim bat kani kajing yakhi menta kalapur sa Bihar haga bagi pait Muslim kilaya mi pait ba ban penpau ya kajing persya jong ki. Kani kajing yakhi kadairu hakapor bau menteri sarkar u Zama Khan udang yai lenti ban lech shenong ba Bhabua. U DGP Barim jongga Jammu and Kashmir u SP Vaid ulaong baka India ka day ban le kumba le ka Israel ban penduk jait sendon yaki le no ke bayo jing Kersyan na ka Pakistan. U Vaid ulaong baka ni ke jing le ha Pahalgam ka day ke jing le ka balada plan janai bha bat ka Pakistan klempep ka don ketibet. U ngait baka India ka lapan kre janai kumno ban le ha gini kisni. Ini pai pat syakimat Khubor na Kylleng giri ke Pyrthei. Katanat kampo Ïaïong jong ke Pakistan. Kalau penting kena bagi don kumba silak ngut kinong Afghanistan ki bala mi no na Pakistan shuaban kot kesngi bala bu kata kalai pau Tarik Ïaïong. Hagi ni gisngi ke Pakistan kala sei da kabor ya kinong Afghanistan ki basa be ain. Kila sei na ki jaka sa jong ki na ki jaka tre jong ki bar ki pen pai no ki sha Afghanistan. Kibabun na kibala syak be kila ong ba lakai ki ha Pakistan bat kim don Ïaïong don sem ha Afghanistan henrei namar ka jingting ya ki pulit ki petno kum ki poi wer poi ha ka India kala pha sau point praton gidawai sya Afghanistan khnang ba ka tegari kan la ban ya khun ya jingpang kum ka rabies tetanus hepatitis bat influenza. Ka Afghanistan kalapan pau ka jing sngongu ya ka India namar ka ni ka jing le bha jongka. Kalau don ru ka jing ya keren hapdang gini ki artli giri ba ka India kan pentrei ya ki project prepare ha Afghanistan khnang ban yarap ban kentiu ya ka taigari ka badang sa dien ba. Ka Bangladesh High Court kala ai jamin ya ki hinre puingun kin nong site an ki badai ki khot bat kinong Kersyan jongka Awami League. Kidai ke belasyak kem namar ba ki don kti haka kam ya syok ya dat bat ka jing temu penyap beriau haka por bagi samla pulih ki penlong jing ya ki. Kila yo jamin hadin baka kot kalap baka jing kena persyak ya ki kidai ki bom don nong rim. Ki don kumba prapongut ki nong sait an ki belasyak kem nrei na pedeng kini nrei puwengut manta kila yo jamin no. Kinong yalam na Kylleng giri ke Pyrthei ki penrem jur ya ke ke pelajar ha Jammu and Kashmir jong kari India ha ka bagi leno gela senret kuli napang klem jingis ya kinong jengok kai ki balek kai sya Pahalgam. Kinong yalam kila pharu ke jing sengulem sya ki bahiyang sem jong kila not bat kila pharu ya ke jingkit box sya ki bamensau bat kila keren syairu baki don rengkat bat ka India ban yakun persya ya ki kam leno. Ka Foreign Office jong ke Pakistan kalapan pau ke jing sengukia halor ke jingja ke belajar ha Pahalgam jong ke Jammu and Kashmir ha ka ba arpun ringut kinong jengok kai kila syak siat yap ha ki leno. Ka Pakistan kala pha ka Khubor sengulem sya barok ki lanat ki balayap bat ki bamensau. Ka Pakistan kala kentait ru ya ki jing keno baka don mentalang ha kani ka kam pentrim nrei kala ong baka ni ka dei ka kam pentrim jong ki leno bat karu ka persyap ha ya ki kam leno. Ka Senat Terrorism jong ka Islamist Party ka Khilafat Majlis Hari Bangladesh kala pen kre ban perlong da jing ki ke bahe bat ban ajing thoru sya ka embassy jong kari India ke badan ha Bangladesh ban dawa baka ying dorbar thawan jong ka India ka dei ban wengno ya ka Waqf Amendment Act. Kani ka seng kala kam baki Muslim ki don ya ka hok long try ya ka khando ka siap ha India nrei la kni jubor na ki da ka bawan ra da kani ka an.
Vice President jong ka United States JD Vance ka Lok jong ka Usha Vance harangkat laingot ki kon jong kila lej ngok kai ka Taj Mahal ha Agra batlah priang sengoba ya ki dau menteri rang ba ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath Shwa ba Vance un poi ha Taj Mahal la penbiang ya ki bor pahara ki ba klan knang ba kanam ja ai ka bom sengo tenat Namar kajing pen ibor gino hikai da kabatieng ya kajing yaki kabaklam sange jongki ban namar bakim tre ban lech ya kejaka tho exam katanat pule puthi jong Nepal kahapan pensange no ya ka board exam jongki class 12 kabadai ha barok koi gari Nepal lani ka national exam kapan sedang lasai ka sengi ka Arab Saudi Ïaïong arajar arfsan ka Israel kalapha ya ka Khubor penrem halor ke jinghiar sma gile no ha Jammu and Kashmir jong ka India bat kala ong bakan kershan ratba ya ka India ban pun kut no sendon ya ki kamle no ka Israel kala ong bakani ke jingle ka dei ka bomla ban pediang la hangno ru bat hap ban ya kun ting ban pendu jait sendon ya kum kini ki kam pentrem kitu gilong kimat Khubor